kublai yepi ke parlok barok nga pedang sngop hap nga khot sngop hai pi sya ka jing pule jingi ya ka kten ka jong blai ka mat pedang jong ka jing pule jingi kalong ka jing sedang ka bathamai lani hakten ong wek ong the new beginning nga ai kublai snem thamai yepi ro iwei pe iwei ha ka teng ka bathyang tam jong Jesus Christ te haswabing sedang ya ka nika jing pule jingi ya ka kten ka ba khoi ka jong blai tong ni wat iblai ha ka jing duai Aingo ya me atrai hakani ka klip mat ya ka jingalam ka jome ya ka jing im jongi iwei pa iwei hadu kani ka klip mat bangin yo ro ya iwei pat usnem ngira aingo ya ka jing ha kor tam ka jome bar ka jing isnai bar ka jing spun ka jome ha ka jing im ka jongi ngadwai hakani klip mat to kur khu yang ikat bangi puson ngi plek jimut ka kten ka jome ha kani ka por bat kren lema junga atrai suki priu ka jome bagani ka khubor kan ai men sem yang ikan ai yang kata kabor bangin syakri ya me kat bangin sedang ya ka jingat lenti jong ka jing im ka jongi kerku hakani khlimar atrai ni ai ka burambat ka jingo syame ublai blathau yangi hakadur ka jome hakerteng jisu ngadwai amen ka jingya pule jongi hakani ka khlimat la ai kerteng tumi no na ka jinglong mrau ban sedang ya kani ka jingya pule ka jongi haka jingi syam jongi kum ki khna school ki ba lej pule sya ki weipat ki jela sya ki weipat ki jaka ki ba pher habangi poi sya ka tu ka jaka haka ba nengkong ngim das ngeuju bat ngim das sneu la ban sa da ki ba bun ki benai da ki ba bun ki tayo bat da ki snem namar ka jing temang ya ka snong ka thau ya ka jela bat ya ka ri lejong bat ngim sngau dei trai snong hakata ka jaka bangi kwa ban lej no syayeng namar bangi sngau nong weis hakat jaka ka ba ngi lej bat syaka jaka ka bangi ngi don namar ba ngi sngau bangi dei ki nong wei bat ngi sngau ju bat ngi sngau trai haka snong bat haka rilajong kata ka dei ki jing sngau jong iwei pa iwei le si babun na pedeng jong ki khna pule ki ba lej pule syaki bar jela bat yala diru nga sngau kumta ba ngakwa bandon no syaka ri bar ka thany la jong namar ba ngi dei trashnong nakta ka jaka bat kibriu ro ngi sngau ya ju ya jan nakaktin bar ka jaj benriu la jong te ngakwa ban yathu yepi ya ka jing yathu khana hakani ka jing ya pule jingi syapang ka jing sedang jong ka jaj benriu jong ki khon Israel ya ki bala lej syaka ri Egypt ha ka por ka blajia ki nyau teli ki khlam hakapor ka belajar nyau snem ki nam sniu hakapor jong Joseph ki khon jong Jacob ki leit thet bam na kri Egypt but kumta shakiwei ki ri shakiwei ki jaka omdan jing bam sho namar ka jing jur jong kata ka nam sniu hadu nyau snem but kini ki khon Israel kiladon ha kri Egypt hadu kumba saus pa life house nem la the people ha ka kitab Exodus kalnong kaba khat ar god khot kaba sau pheu bat kaba sau phwe ki khon Israel kilalong rau hari Egypt hadu sau spa life house nem but ha kani kari Egypt kilalong kum kim rau hadin ba ki weipat ki patsha ki pharu jong ka hima Egypt kila yapno bat kim shimla don shu kata ka jingtip lani kata ka nam kababha ka jong Joseph ubala sya ya ki henmen bat ya ki khon ki kiti ki jong ukpa jong u ki bala wan syong hagari Goshen hagari Egypt bat kine ki weipat ki pharo ki ba wan hadin ban syar ya kari Egypt kila penlong ya kini ki khon jong Jacob ya ki khon Israel kum kimrau bat kila ban ben ya ki kine ki khon Israel kala dei ka por ya ki bakin mi no na ne kari jong ka jinglong rau bakin lej no sya kata ka ri ka bau bleu la pen kre ki ka ri jong ka jingkular kinosen syar jong ka ri Egypt u pharo bat ki breu ki basen syar ka khet ka jong u kila pen sitom ye ki kum kim rau bat kim a ye ki kata ka jinglai loi ban mane ya ublai ban syakri ya ublai kine ki khon Israel kila sedang ban roy bat kila sedang ban bun ha ka ri Egypt bat ki breu ki bala mi na ka ri Egypt hadu henrius pa hajar ka Bible ka ong but ka jing bon jong kini ki pat ba jong ki khon Israel
kala penlong yaki nong Egypt bakin suk kakam ka jing tray ka jengki ban shna ban tei yaki taki piramid ban thau yaki taki mauit ban tray haki lengkha ki risai ki jengki ban rap ban thung yaki jing thup haki babun jat ki kam jong ka jing tray la pha yaki ni kimrau bakin tray yaka kam haka hima ka jong upatsha au jong uparo jong kari Egypt ublay uli asngau yaka jing yam yaka jing ut jong kini ki khon Israel ha ka kitab Exodus kalong ka ba ar kat khot ka ba ar pholai hadu ar pusan kay thu ingi bakala jia ti hadin bon singi ba ulayap no uta usim kari Egypt tigi khon Israel kilaya ot namar kata ka jinglom raw barkilan nyaru kata ka jinglen yar jengki kala wan kiu sha ublay namar kata ka jinglom raw baru ublay ulas ngeu ya ka jing ot jengki ublay ula kan mauru ya ka jutang jung baru Abraham baru Ishak baru Jacob ro te ublay ula khmi isen ai ro ha ki khon Israel baru ublay ula yit itho yaki ublay yu asngeu ya ka jing yam jengki khon Israel ublay ula yo ya ka jing jar ki briu ka jang ublay ula kan mau ya ka jutang ka ba ulayate baru Abraham baru Ishak baru Jacob baun ai haki khon jong ya kata ka ri jong ka jingkular bat bakin sa hangne haga ri Egypt kumba hadu sau pateng benreu laya thu yangi habangi pule ya ka kitab Genesis ba ki khon jong Abraham usamba jong unlait song syaka we pat ka jaka bat ublay unsa pensi tempat ya kata ka ri bat nyo i bakala dai ka por ki khon Israel bakin mi no naka ne ka ri jong ka jinglom raw bat ublay ula khot ya Moses ya ubaladon haka ri Midian ngitip chapang ka jingkha ya Moses la khayu haka ri Egypt bat ladon kata ka hukum ban penyap no ya ki khonlong hapo arsnem ka arta ba la khaya Moses kum uta nong pelat ya ki briu ki jong blay kum haka por belakha ya Jesus Christ kladon ka hukum ban penyap no ya ki khonlong hapo arsnem ka arta bat ka hukum ka jong upatsha jong ka Egypt jong uni uparo jong ka ri Egypt kala let sha baro kita kiba don ya ki khonlong hapo arsnem ka arta ban penyap ya ki handrai ka kimi jong Moses kala bure ya Moses hakata ka syang ban bat kala bu halor jong kata ka wa ba ka kata ka wa Nile bat kumta ka khon sim ka bom dan khon kala sim ya Moses kala riu bat kumta Moses ula he ula san la don ka jinga sho hapdeng kini kinong Egypt bat kini ki khon jong kini ki belong ki mrau ki Hebrew ki belong ki khon Israel par Moses ula penyap ya tau nong Egypt par ula tep yau bat kumta kala bena kata kubor baru Moses ula shifting bayo upatsha au ne uparo jong kari Egypt unsa penyap u ula pet sheri Midian hangta ula shong ula sa bar Jethro ula up ya ke kunhun lambrot ula shong kurim ya ke khon jong Jethro bat ha ka jing don jong Moses ha kanik ka Midian kumba sau pausnem ula long uta unong up lambrot ublay ula pen kre yo Moses ha kanika Midian ba unsa lej ban wan ban pelaj ya ki khon ki jong nakari Egypt kwa ban pule naka Exodus nong balai khot ka ba khatway handrai Moses ula ong ha ublay to ngan pule na khot ka ba shipau namar kata ale menta ti ngan pha ya mesha uparo bamen yo ya lamno ya ki briu jonga ki khon Israel ken nakari Egypt handrai Moses ula ong ha ublay ngalong bangan lech sya uparo bat ngan ya lamno ya ki khon Israel nakari Egypt ublay ula khot ya Moses ba un lech sya kari Egypt ban pelaj ya ki briu ki jong nakata kari jong ka jinglom raw baru Moses ula aidau ya ublay ngalong bangan lech hakmat chung uparo usim unang sensyar jong kari Egypt bat ban yalam ya ki khon Israel nakari Egypt Teula ong sisangan long lem bat me ublay lo kular ya Moses ba unlong lem rengkat bat
Nyo i hang ne ba ublay ulio sngew ya ka jing yam ki briu ki jung ublay yo i ya ki briu ki jung ha ka jing jar ba un sa pha ya unong pelai ban pelai ya ki kum joro de ublay ulio sngew ya pi bat yang ilang baro ki ba don mentah ka ne ka perthai ki ba mat ya ki jing ki ba mat ya ki jing jar ki ba harukom bat ngitip ba ublay ubangi syakri udai ublay ubaya sngew ya ke jing duwai ke jangi udai ublay ubasha skor ya ke jing yam ke jing ot jang ke breu ke jang o ublay sien usa penkut ya ke ni perthai ba unsa pha ya unong pelaj ba ujisu unsa wan sien kum unong pelaj kum balapha yo Moses ban pelaj ya ki na ke ri ke jing lom rau ublay unsa pha yo jisu ha ke jing wan ka bar sien ban wan shau ya ki breu na ke ni perthai kabala don haka jing tem rau jong ka pop wat do jing kremen ko ki lok ki jor ko ki bahayeng sem ki parlok ki jonga ublay unyo sngew ye ki jing yam bet ki jing duai ki jong pi bar Moses ula aidau yo ublay ong banga ngamlong ai bangamla ban kren ula aidau yo ublay bar ublay sngew tanat ya ka jing aidau ka jong Moses ula ong tu let Syakri Egypt bat lej hakamat jong Pharaoh bat to pelaj ki breu ki jonga ki kon Israel. Bat lo keli ya ublay ka ka kerteng ka jome la rang lej hakamat jong Pharaoh. Ublay lo ong ngalong Genesis kitab Exodus kalong ba lai khot ka ba khatsau. Bat lo yetu ha Moses ngalong bangalong ula ong ru kumne men ong hakamat ha ki kon Israel ngalong ula pha yang happy ka kerteng jong kadai ngalong une ude uta uba ong ngalong ubala wanru sya ka perthai ha ka por blakha yo jisuro ladon ka hukum ban penyap yagi kelung kumbala ong mane par une ubala don shua u Abraham u ong ro ha ka gospel yonis kalong ba prar khot ka ba san phra ngalong shua u Abraham ngalong ude udrai jisu ubala pha yo Moses ban lej syakri Egypt ban pelaj ya ki na ka jing lomrau hakari ka ba kiladon but ublay ula tunju bor ya ublay ula pensitom ya kinong Egypt haba ublay ula khot ikibri ula pha yo Moses une usem jong ka ri Egypt u Pharaoh ula pen ya ka nur ka jong bat shimla sha yiki kon Israel bakin mi da ka basuk na ka ri Egypt ban lech sha ka ri kanan ban lech sha shiliang jong kata ka duriau ka ba ublay ula khot yiki bat ublay ula khot yaki kon ki jong ba kin mi no na ka ri ka jing long mrau ublay unsa khot yangi ha ka wai ka sngi nakani ka perthai ka badon hapdeng ka jingte amrau ka jong soitan padu blay ula pensitom ya kini kinong Egypt da ki sipau tliki klam bar kinong Egypt kilamat ya kata ka jingten ju ya ki jing pensitom ki jong blay haba us Pharaoh ula pen ya ka donor ka jong bar blay ru ula ong ki kon Israel bakin rakhi ya ka niam jong ka jinglai pipule ha ka lanong ka bakhat ar jong ka ne ka kitab Exodus kalanong kaba khat ar ka khot kaba ar ka ong kumne une ubnai unlong ru happy ubnai uban kong na ki bnai unlong happy ubnai uban kong jong kasnem ha ubnai uban kong jong kasnem ublay ula khot yaki briu ki jong u bakin mi na ka jing long rau bakin lech syakri jong ka jing kular katkum ka jing khen jongi menta ba une ubnai uba ublay ukhot yaki kon Israel kadai ha ubnai April but ki kon Israel kila rakhi ya kata ka niam jong ka jingla ha une ubnai uban nengkong jong ka snem but kila mi ru na kata ka jinglong rau ha une ubnai bangi tip baki jiu ki rakhi ya ka niam jong ka jingla kumbangi tip baki jurakhe ya ka Good Friday ha kapor per em barkumta ngitip ba kane ka jingkhen ka ba ublay ulabu kane ka jingkhen snem ka kam ya day kumba kalong menta ka jingkhen snem thamai jong ki breu but ladangi but kat kum ka Bible ba ublay ukhen ya ubnai uban nengkong jong ka snem day ha kapor
per em ha ka ba ki sla jung ki ding ki jing thung bat ki phlang ki khelung kum taro ublei u ai ki khon ki ju ba ki rakhe yak ta ka niam ka jing lat ba ublei khot ki ha ka ne ka ayom bat how ni ubnai uban nang kong jong ka snem ba kin mi na ka jing long rao kum bangi khen menta ka jing sedang jong usnem ka dei nadu January but ublei ukhot yepi ublei ukhot yanga ublei kwa yangi mangin don sa hapdeng ke jinglom rau jong ke jing im ba pop jengi ublei ulapha yu jisu unang pelat uba krau jengi bangin long su kim rau ha ka pop handai bangin long ki ba light lot ha u jisu Christ ki kon Israel kila don ha ka jinglom rau hadu kemba saus pa lai pos nem hari Egypt kane kam dei ka ri ke jongki kane kam dei ka jaka ka jongki kim dei ki trai snong ha ka ri Egypt mangama phi ngi em ha ka ni ka perthai ngi pen khre ya ka jinglong trai snong ka jingi ka ban long hapneng namar ka kani ka perthai kam dei kata ka jaka ka yeng song ne ka jingi ka yeng song ne ka jingi ka dei habneng ha ka ba u jisu udon hakta ngila ban don namar ka jing ai ka jing u ngila ban yo ya ka jing im bom jukut lemba ka jing pha jong blai yo jisu Christ ngin yo ya ka jing im ka ba thamai bangila ban sedang thamai biang ya ka jing im ka jingi kumba u blai u khot ya kini ki breu ki bala long kim rau ha ka ri Egypt bakim dei bansa bakin song ha ka ni ka ri namar u blai ulas wan ban sius pa ekibriu kujang ublei uli asngau ya kajing yam kajing ki ublei ukwa ban wan khmi ban wan jingo ekibriu kujang ba ublei ukwa ban sei no eki bakin mi no na kajing long rau jongki hakari Egypt ujisu ula wan chaka perthai ujisu ula wan ban ba eki pop ki jongi ula wan ban sius pa yangi bangim desu ban long kita kim rau haka pop hare bangin long ki bala light lo how Jesus Christ ngidai kita ki jaj ban riu bakin ja lengdo sim ka Bible ka ong ha ka city ka ban kong ka jong Petrus ka long ka ba ar ka khot ka ba khandai ka tin ka ba khoi ka jong vlei ka ong ar ka lanong nang kong Petrus ar ka lanong ka khot ka ba khandai Henry ma phi long ka kinja bala jit ka jinglong lengdo bakin jas em ka jat ban riu ba khoj upai lang ba dei la ujong hi phin da long phin da yo pen pau ye ka jing bha kor tam jung taw la khot iphi na ka jing dom sha ka ta ka jing shai ba phla ka jing u bleu la khot ye ki kon Israel kita ki breu ki ba kentang ki breu ki bla jit upai lang bakin jal lengdo bat bakin jas em hakmat jung u ula pen khoj eki bleu khot ingi ban pen khoj ingi na ka jing long ba pop jengi bor un penlong jengi kita ki sim bat ki lengdo hakmat jong blai ngidai kita ki jaj benreu ki ba kerpang la thet yang ngida ka dor ba ka snam la sius pa yang ngida ka snam ka jing ia ka jong Jesus Christ ya ka jing im halor jong ka ding phna barkat ba kini ki kon Israel ki la mi na ka ri Egypt hadin ba ki la rakhi ya ka ni ka niam jong ka jing la ha ka to ka met ki la ya mi no bat ka ka jing ka ba ki Shem ublei ula banyak lami ki arteli kita ki lenti baki la ban ai yaj henry ublei ula ya lamno yaki na kata ka duriau ka basau kwa ban pule na kalnong ka ba khatlai na ka Exodus ka khot ka ba khat nyu bat khat phra ka tin jum blei ka ong timen ba upharu ula pelaj no ya uta upaj ba ublei shem la ya lam yaki na ka lenti kari ki Filistia la kata ka long jan ru na ba ublei ula ong ba yo uta upat ba un kala habaki yo i ya kathma bar un lech phai pat shekeri Egypt hanrai ublei ula ya lam yo uta upat ba saudong na ka lenti ka riklau ka duriau basau da ka ba king atiaro ki kon Israel kilaya mi artet na ka ri Egypt ki kon Israel kilami na ka ri Egypt kadon ka wei kelenti ban lech kabalong shortcut na Egypt banlej lemba ka region kini ki Filistia hanrai ka ublei shimla sha yaki bekin lej na kane ka lenti ka ba jantam ba ublei yo i ba ki kidai ki breu ki bom shimla long ki ba ready ban ya le ya ka thma
Namar kim padai kita kisipai kibla train kibla hikai pentebit jala di hagi kam thma. Wala ki don ki atiar ki bakira ki keng na kari Egypt hana kim simla dei kita kibla tebit hak kami le thma. Te kila ban kan din ban phai din no asya kari Egypt anda kilai yait lamba kari ki Filistia. Namar ki dei ki ri, namar ki dei ki briu kiba im kiba tebit hak kam jong ka jingle thma kini ki nong Filistia. Ti ublay ulay lampat yaki nak lengba kata ka duriau basau. Bad anda kila poi hang ni hak rut jong ka duriau basau. Kili i tang yaka jing sapriang jong ka kabadon hak mat jong ki. Kipet shalndet kipet shiliang kimla banyo i. Kimla banyo i yaka rengkau. Harai ka don tang ka ka jing bon jong ka kabala don kabala ker tawir. Henry ublay ulaya ya yalam ya ki briu ke jong u lengba kata kaduriau basau ki kon Israel kila do jing kermen kila don ki bala kuat ban leit phai no se Egypt manamar ki i ke jing ba kimla ban cross kim la ban ya se siliang jong kata kaduriau ki pech shakmat don tang ka ki phai se din ki don tang ki lom bat ha kata ka por ki ne ki sipai jong Pharaoh ki nong Egypt kila wan bat kila bot na din jong ki ban kem yaki bakin wan phai biang syakri Egypt kata kare ke jing kwa jong Pharaoh ban kem biang yaki bat ban wan ra biang yaki sya kari Egypt ban trai kum kimrau pitim ni ku kilok ki jor haba ublay ulak hot yangi kumba ukhot iki kon Israel usoy tan jong ka jingdom kumba long jong ka ri Egypt ukwa yangi bangin wan phai biang syaka jinglong barim ka jongi ukwa ban penlong merau biang yangi na ka jinglong jing im ka barim ka jongi hagata ka jing im ka ba menswa ka bangil im ublay kwa yakini ki briu ka jong bakin phai den hapdeng ki jing baki akan do menta ka duriau ka ba jiliu bat ka ba he ka ba yar hanrei ublay ula ong ya Moses ban kner ke ketiga jeng bat ban ra ke ketiga jeng bat bakal kan wan ban penya khlat ya kata ka jong ka duriau basau tegum tau Moses ula ko ngo ke ketin jong blay bat ula kner ke keti bat kal kala wan bat kala penya khlat ya kata ka duriau basau baki sipai jong kinong Egypt klia ya ki kon Israel baki ya lengba ya kata ka duriau basau Henry ublay ula ker ula da yaki ula long uta unong ya da unong ya lam yaki briu ki jong wat ting ko ki loki jor haka jinyat lenti jong ka jing im jong pi bot pi syakri ya ublay unong ma unong ya da unong pelat hapdeng ka jing ka balong kum ka duriau basau ka kata ka jing ka ba pi kenduk menta ki sngi ka balong kum ka jing ka ba kraw kum balong ka duriau basau ki kon Israel ublay ula ban yalam ya pi haba pi bot yo jisu dan si bon ki jing hare shania ha ublay ladangi phai din ubaman ukmen bar shat kemen ki angel ki ba boman ki kemen bar ki shat kemen habangi phai din na ka ba bot yo jisu let's see pidang lung ha ka jinget pidang long ki ba lung ha ka jinget kumbalong ki ni ki kon Israel kidang syumi na ka jinglom raw handrai ublay samla eno ela ki jong ki brew ladangi long ki ba yaine un pelat yangi na kata ka jing kaba kraw kabangi kendo ublay ka jingdon ka jung ka bamla bani ide ki breu haka porman sngi ulalong uta ulo bar haka porman met uta uri shot ding ubala ka ubala da ubala ker yaki ubalong uta unong yada yaki ublay ubakraw ula ker ula da bar ulap yalam yaki breu ka jung kila yat haka deurung khiang kila yat haka lenti ka bamju yat breu meno de tang ublay ubala ban le yakum kani ka kamba nakam ta ki breu jung bakin ruai kin ya ro ya bat bakin long kita kin nongbot ki basisa ka jung Jesus Christ ublay kwa yangi banyo ki kamba haka jing im ka jung habangi im bat ngi yat bat ngi bot yu uda ka jingat ladang amdon ka jingat ngimla ban pensengau bhaya ublay ladang ngimdon kata ka jingat ban yat lemba ki jinge nginom la ban kita ki kamba
lada ki ne ki breu ki badang syumi na ka jinglom rau lada kim don ka jingat ha ublei ubla khot ki kinom la banyo i ya ki kamba ki jong blei ki ba jia ha ka jingat lenti ki jong ki kum kim rau lada ngim don ka jingat ko ki lo ki jor nginom la banyo i ya ka jing ya kita ki kamba ki ba ublei ule ha ka jing im ka jingi ngapule master ngamdon kata ka pisang ngamdon kata ka spa ka ba ngalak ban pendap ya ka jing pule ka jenga ngalak ban siu ya ka bai pule ka jenga hanrenga aingu ya ublei ba lengba ka jingdon ya kata ka jinget ublei ule ki kamba haba ngiyat hapdeng ki jing ublei pun i ya ka jing sebun ber ka jing ha ka jing ublei un pendap ya ka jing don kam ki jing pi ublei un pendap ya ka jing don kam ki jingi habangi but yu ha ka jing im ka ba man la ka singi te ublei ule ya lami ki bri ku jing lengba ka ni ka duryo basau kini kinong Egypt kila but na din bat kila yat bat kila yat bat kila cross ya kata ka duryo basau bat haswa bagi kon Israel kin habaki kon Israel kila point sa siliang ublei ula wan ban telep biang ya kani ka duryo bat kalau telep yaki bat kila yap jelop ha kani ka duryo oh ki kon Israel kilo i ka kamba ka jong blai kilo i ya ka bor ka jong blai kabala kala penjot ya kinong shun ha kata ka durya basau kim dan kam ban le kinong shun ki jong ki namar ublai ubangi sekri udai ublai bakrau kathma ka bangi ya kendo menta ka de kathma ka ba u jisu unya le na ka mata jongi ladangi don kata ka jinget ngisania ha ublai ban ngi ya da ka jinget kathma ka bangi kendo kadai kathma ka ba ublei un ai bor ngi ba jisu ude ta orang ba jeng kita ki pa ya pom un job iki bor jeng ka jingdom job iki bor jeng ka jing sneu ladangi kloi ban IT ban ko ngu ha ublei ladangi IT ya ka donut ka jingi sha ublei ba ublei un sishar ya ka jing im ka jengi ko kilo ki jor nyu i hadien bagi kon Israel kila ya lembai kata ka durya basau andi kila poi sa siliang kila ya ro ya ublei kila ruai da ka jing ruai ikata ka jing ruai jong Moses bar kila shat kemen bar kila ro ya ublei nam ta ki kamba ka jing dei tang ki tu ki bala la ya lembai ka jing kila ya ruai ka ni ka jing ruai dei maki ki balai kendo ka ni ka jing bar ka jing jar ba krau pitim ne em habneng ki briu jong blai ki ni ro ya ublei ki tu ki bala ya lembai ka jing tenju bar ki jing bar ki jing jar ki ba krau hak wega singi ki nong shun ki jongi kin sa long haki slajat ki jongi nyu roj ki hapo ki slajat jongi kten jong blek ong ha malaki ki long ga ba saw gud khot ka balai pat ka jing man pau ka long ga ba hanya gud khot ka ba khat lai khat saw u yonis yu i ka jing bon jong tau pat ba belen bat ula kli ki ki ne kita ki breu bat u angel ula jubab ki ne gide kita ki bala yai lemba ke jing bar ke jing jar ka bakrau kila but ya ukhon lam rod bala sat ye ki da ka snam bad dei ki ne ki bala ban ruai ye ke jing ruai jong Moses bar ukhon lam rod habneng habangi but yo jisu ha ka we ke singing ni ban ruai ke jing ruai jong Moses bar ukhon lam rod habneng ka jing ya lenti jingi kamlong ka basuk kum ki Kristan ku ki lo ki jor ngakwa ban ai ke jing kermen nye pi lemba kan ni ka khubor ublei un pensyai bor ublei un ya rap nye pi ha ka jing im ka jong pi ka ba man la ka singi ha ka jing ke jing jar ke bangi kendo phai sha ublei un ai bor un pensyai bor ingi ha bangi bot yo jisu om don kata ka jing ka ba ublei la pan penjem ha ka jing im ka jangi u jisu shen un sawan ba u jisu un sa khot ya la ki jong ki breu ki jong una ka ni ka perthai ka ba pop ban ngin sa lech siya kata ka hima ka bolo pen kre ini ngim dei trai sinong hane perthai hane pen kre nam ta ka perthai ka ban sawan ka ba jisu unsa wan sha wela ki jong ki ba ik ki ba thon ye kita ki ba ula siu spa na ne ka perthai na ka ne ka perthai ka ba dap da ka jing dom bar ka pop ai ti ka jing im jong pi sha ublei un kurkhu parun ai bor ye pi lemba ka ne ka khubor tong ni dwai ai ngo ye me trai ba mi kren singi ha ka ne ka khlimat lemba ka ktin ka ba khoi ka jome ngadwai to kur ya wei pa wei baro ki bi asngeu ya ka ni ka khubor ha ka kerteng jisu ngadwai amen.